Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kakinhon jong kitry bat nong niya kali kamay Ribhoy District, lingba ka syatri jong ka Joint Action Committee ka all Ribhoy passenger vehicles, mentakas ngi ka kanre trik jemang, kila mi syakmat banyak kendo yo Deputy Commissioner ka Ribhoy, u arpit upatyaya, ban pensngo halor ka jing kabakimat na ka jing bamseo dep ka sorkari ka pisa ka basa, jongki hakabaya day bat ka jing late duty election MLA mentaus nem arajar arpulai, badru ka jing late duty COVID-19 hagis nem kibaladem. Nakaliang ginong ilam jong gani ka seng hapo ka jing lam khamat jong uba Bains Makri, kumu chairman bat uba Vincent Sokwai, kumu general secretary, kila IT ru da gajing tho show Deputy Commissioner Ribhoy ba un shimkhia banyara pelat no khamklo ye kapisa ka bade hok ban yo kumba kila de ban syakri kibor penya district Ribhoy kila pendon kampalat south pa atli ki sumo ki bus bat ki pick up truck hagani ke election MLA arajar arpulai ha ga ban kaliang jong ka sarkar kam simpat seo ye kapisa ka bagi de ban yo halor ka jing pendon kam ye ki kali jongki kabala bu pat ye ki hapdeng ki jing ki bakrau na ka JAC haga jingilang kabala penlong mentak sengi nakaliang jong ka seng kala rai de kawai ka sur manam ya shim bentashu nang ne sakman haga baye dei bat kino ginu jing dan kam jong ka sarkar lada kam la ban penurlong ye kite jing jongki lane ban seu dep no ya ka pisa ka basa ka bagi dei ban yo nakaliang Deputy Commissioner ka Ribhoy warpit upadyaya ula kular ban seu dep no ya ka pisa ka baye dei bat ka duty election hapo kat san ne ar posngi katba haga baye dei bat ka pisa ka bagi late duty COVID-19 UDC ula kular ban shimkhia banyale ban penkloy ha ka ban penyo ia kene kepisaru menta kasngi nakaliang ka Joint Action Committee of all Ribhoy passenger vehicles ringkat ki nong yalam jongki asosian befer nilai awan banbu kador khas ka jungi hakmat Deputy Commissioners badan buram jongka district ka jungi ban penpau ya ki jingye ki ba ngi ki try kali bet ki drivers ngi kendu ka jingye ka ba ngi kum try kali ki driver ngi kendu kalong halor ka jing bom penlaj pisah ka sarkar ha ka duty ki ba mangi ki driver ngi la le te kabil ka badangsa kalong nadu kabil jongu COVID-19 katar ngin patyo hadin kata ki duty ki bangi le ka por Independence Day Republic Day katar ngin patyo te hadin kata kabil ka ba late duty haunu election MLA badang sudapsian kataru ngimpat yo haswa ba nakaliang ka district administration kan bat I kali jungi ngilawan bani kendu bani keren alor ka jing suki bansiu ya kapisa ngiladon ka jing keren bat nakaliang ka district administration kila ong yingi ba ya kan ka bill jong ka election duty kinom penslam ban penlai henrei ka ba pensa lengo ane pensa yingi ka umdum wat hadu mentaru ngimpat yo ya kata kabil ka bangi dei hok ban yo dei halor kata ka nongrim ilayawan ban kendu ya UDC te hakane ka jingi kendu jungi ya UDC kalong ka ke bas ngutenan ban kaliang ka jungu ula kular hakmat jungi menta ka sengi ba ya ka bill jong ka election duty lakum no hapo ine khatsan lane arpo sengi unsa penlai no kata ka dei ka jingkular na kaliang ka jungu te ngi penpau ka jing sungu ya UDC jungi halor kane ka jing simkia ka jungu bat na kaliang ka jungu ulaong ru bayakane ka bill COVID-19 bat kiwei ki bill ki bangi dangsa unsa simkia bat unsale kat bala nakaliang ka jungu ban penlai no kamkloy nakaliang ka jungi ngisno ban pau tanggatai